Na ka liang jong ka seng mynta ka sngi, hadien ba ngi la ïoh shibun ki jingujor na ki riew paidbah haba ïadei bad ka ïaid ka ïeng na kane ka jaka hangne hajan kane ka dukan Ajmera. Ngi la bun ki briew, ki riew paidbah kiba la ujor ba ynda la poi tang shu dum, la bun ki briew kiba mih nangne naneng kiba tyrwa ïa u drugs hangthie hapoh surok. Ka ngi sngewthuh katkum ka jingtip ka jong ngi ki dei ki illegal settlers. Hynrei bun na ki ki dei ki kumba ngi ïoh jingtip, bun na ki kim don hi ruh ha kane ka jaka kaba don mynta, ki lok ki jong ki, ki hynmen ki para ki jong ki, ki leit thep vote sha kiwei pat ki jylla. Te kaei kaba ngin shim ka sienjam kumba nyngkong ka long ïa ki trai jaka shuwa. Kumba ngi sngewthuh hi mynta, une u pud u sam ba kine ki briew ki sah, ki dei ki sah beit thik hapdeng ka khappud jong ka Cantonment Board bad jong ka Shillong Municipal kaba hap sha katei ka liang. Te ngi hap ban tied shuwa ïa ka jingkhang jong ka Shillong Cantonment Board ban dawa.